Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ngi ai ka burom ïa U Blei. We give all the glory to God. Kane ka long ka sngi kaba U Trai u pynlong. This is the day that the Lord has made. Ngin leh kmen bad ngin shad kmen ha ka. We will rejoice and be glad in it, says the word of God. Nga ai khublei ïa phi baroh ki briew jong U Blei ha ka kyrteng ka jong U Jisu Nongpynim. I greet you all, the people of the Lord, in the precious name of our Lord and Master Jesus Christ. Ka jingkren ha kane ka khyllipmat ka long shaphang ki ri jong ka pyrthei. The message that I have to share with you is entitled The Nations of the World. To ngin sngap kumno U Blei u kren bad u ong ïa ki briew ha ka pyrthei. Let us listen to what the word of the Lord has to say with the regards to the people of the world, nations of the world. La thoh ha ka kitab Salm 117 ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. In the book of Psalms, 117, verses 2. Kane ka don tang ar tylli ki dkhot. It has got only two verses. La ong, to ïaroh ïa U Trai phi ki jaitbynriew baroh. It says, "Praise ye the Lord, all the nations of the world." Ha kiwei kiwei pat ki jingpynkylla, phi ki ri ka pyrthei baroh. In another translation, it says, "All ye the nations of the world, all ye the people of the world." Ïaroh ïa U Trai phi ki briew ha ka pyrthei. Worship the Lord and give praise to him, all the people of the world. Ïaroh ïa U Trai phi ki ri jong ka pyrthei. Praise the Lord, all ye nations of the world. Ka long ïa kaba la hukum bad ïa kaba la buh beit da U Blei. This is the command that has been put forth and put straight by the Lord himself. Ngi peit katkum ka Greek ïa ka New Testament la pynwan beit ïa ka na ka ktien Greek. If you look at the Greek translation, which is a direct translation from the original, Kane ka kyntien ainos kaba mut ban ïaroh ïa U Blei. The word ainos, which means to worship the Lord. Bad kane ka kyntien ka long beit beit ban shu ïaroh ïa U Blei. This only pertains to the area of worshiping the Lord and just the Lord himself. Bad ka kyntien yada ha ka kyntien Hebrew ka mut ban rah ïa ki kti, ban sei ïa ki kti, ban ïaroh ïa U Trai. Another word in the Hebrew, yada, means to raise our hands to praise and worship the Lord. Ngi shem ha ka kitab Isaïah 43 ka lynnong. And we find this in the book of Isaiah, chapter 43, Ka dkhot kaba 7. Verses 7. La thoh hangne. It says here, Ngi peit ka Baibl ka pynbna, wanlam sha nga, ong U Blei. The word of the Lord says, "Bring unto me Ïa ki briew baroh. All the people, Kiba dei ki jong nga. People who belong to me." Ka mut ki briew baroh jong ka pyrthei. Meaning all the people of the world. Kiba la khot da ka kyrteng U Blei. Those that have been called by the name of the Lord. Ïa kiba nga hi nga la pynlong, nga la thaw ïa ki. Those of whom I have made and created by my own hand. Naba nga la thaw na ka bynta ka burom jong nga. Because I have created them for my own glory. Hallelujah. Hallelujah. La thaw ïa ngi ki briew ha ka pyrthei na ka bynta ka burom U Trai. Thereby we understand that we have been created for the glory of the Lord. Ngi dei ban sngewthuh ïa kane ka jingshisha. This is something that we need to understand. La ong ïa ngi, la bthah ïa ngi da U Blei. We've been told, we've been ordered and commanded. Ki ri baroh ha ka pyrthei. All the nations of the world. Ki briew ha ka pyrthei. All the people within the world. Ba la thaw da U Blei. Created by God. Kane ka Salm kaba 117. And this Psalm 117, Ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. Verses 1 and 2. Oh, ka kyntu ïa ngi. It tells us, it exhorts us Ban ong ïaroh ïa U Trai. To praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. To praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. To praise the Lord. Mynstep ngi ïaroh ïa U Trai. We praise the Lord in the morning. Mynsngi ngi ïaroh ïa U Trai. We praise the Lord in the afternoon. Janmiet ngi ïaroh ïa U Trai. We praise the Lord also in the evening. Mynmiet ngi ïaroh ïa U Trai. And we likewise praise the Lord in the night. Oh, ngi ong praise the Lord, praise the Lord. We proclaim his good news. Ko ki briew ha ki ri jong ka pyrthei. Oh, the people of the world. U Blei u ong. The Lord says. U Blei u ong. The Lord says. Ka Salm 117. In the Psalm 117. To ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Phi ki nations, ki briew ha ka pyrthei. All the nations of the world. Ka long ïa kaba la hukum. This is the command. Kaba la hukum. This is the command of the Lord. Ngi peit ïa ka Salm kaba 71. And if you look at Psalm 71, Ka dkhot kaba 6. Verses 6. Hangne la thoh. Here it says, Ka jingïaroh jong nga ïa me kan long barabor. The praises of thee shall be continually in my mouth. Praise the Lord. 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 Kane ka long kata kaei ka jingïaroh jong ki briew ki jong U Blei ïa U Blei. This is the praises and the worship of the people of the God to God. Ka jingim jong ngi ki briew ha ka pyrthei ka long ban rwai ki jingïaroh ïa U Blei. The very purpose of our life is to praise and worship the Lord. U Paul u thoh sha ki nong Korinth u ong. The Apostle Paul writes to the Corinthians. Ba ngi dei ban leh ïa kiei kiei baroh ïa ka ban pyndon burom ïa U Blei. That we must do all things only for one purpose, and that is to give glory to the Lord. Baroh kaba ngi leh ka long ban pyndon burom ïa U Blei. All that we do is only to give glory to the Lord. Katkum ka jingthoh bakhuid ka ong. This is according to the holy writings. Kaba ngi la ïa peit mynne na ka ktien Greek bad ka ktien Hebrew. Those that we have talked about from the Hebrew and the Greek translation. Ka long ïa kaba la buh beit da U Blei. This is what has been said straight and right by God Himself. Ha ka Salm ba 118 ka dkhot kaba nyngkong. In another Psalm 118, verses 1. Hangne la thoh to ïaroh, to ïaroh ïa U Trai. It says, "Let us praise and let us worship the Lord." Namar u long uba bha. Because He is good. Bad ka jingïeit jong u ka ïaineh bymjukut. And His mercy lasts forever. Sngap ka Baibl ka ong kumno ïa ki angel. Let us see what the Bible has to say about the angels. Ha ka Salm ba 103 ka dkhot kaba 20. In Psalm 113 verses 20. Hangne la thoh wat ki angel ruh ki hap ban ïaroh ïa U Trai. It tells us here that even the angels have to praise the Lord. Phi ki angel jong u ïaroh ïa ka kyrteng U Trai. Ye the angels of the Lord, praise ye the Holy God. Ko ki angel to ïaroh ïa ka kyrteng U Trai. Oh, ye the angels of the Lord, praise ye the Lord. Kata ka dei ka Salm ba 148 ka dkhot kaba 2 ruh ka ong. This is Psalm 148 verses 2. This says likewise. To ïaroh ïa u phi ki angel jong u baroh. Praise ye all the angels of the Lord. Katkum ka Salm ba 148. And another Psalm 148. Phi lah ban pule ha ïing baroh kawei. You can read this in the comfort of your homes. Phin shem hangne nangno U Blei u ïoh ïa ki jingïaroh na ki jait briew na kiei kiei baroh khoit. You will find here that God receives all the praises befitting His name from all that He has created. Kane ka Salm kaba 148 ka long ïa kaba la thoh ba yn ïaroh ïa U Blei. And in Psalm 148, it tells us that the Lord has to be praised. Ka Salm ba 150 ka dkhot kaba 6 ka ong. In Psalm 150 verses 6, it says, Ai ba kaei kaei baroh kaba pynhiar mynsiem kan ïaroh ïa U Trai. It says, "All that breathes, let them praise the Lord." Ka Salm ba 147 ka kren ba ngin ïaroh ïa U Trai. In Psalm 147, it exhorts us to praise the Lord. Sngap U Blei u ong kumno ïa ki riewkhuid. What does the Lord has to say to His saints? Ïa kita ki briew kiba ngi la ïoh ïa ka jingpynim. Those that have received His salvation. Kiba la pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim. Those that have received Jesus as their Lord and personal Savior. Those that have become righteous saints before His life. Ha ka Salm ba 149 ka dkhot kaba 5. In Psalm 149 verses 5, it says, Sngap U Blei u ong kumno ïa ki riewkhuid. Listen to what the word of the Lord has to say to all His righteous saints. Ha ka Salm ba 30 ka dkhot kaba 4. In Psalm 30 verses 4. To rwai ka jingïaroh ha U Trai. Sing songs of praise to the Lord. Ko phi ki riewkhuid jong u. All ye the saints of the Lord. Ai ba ki riewkhuid kin leh risa ha ka burom. May all the saints give glory in the glory of the Lord. Ko phi ki khun ki jong U Blei ha ka pyrthei. All ye children of the Lord, while in the world. Ïaroh ïa U Trai, leh risa. Praise the Lord and give glory to Him. Tem ki jingtem pynjam pynïaroh bad risa tyngeh ïa U Blei. Rejoice and exalt His name while with instruments and all kinds of musical instruments. Because this is what the purpose of our existence. Ka Salm ba 149 bad ka Salm ba 150. In Psalm 149 and Psalm 150. La ong ruh ba ngin ai ka jingrwai da ka jingkmen wat hapdeng ka jingthiah. We are told that we are to sing songs of praise even while we are on the verge of falling asleep. Even while we are in hospital, while we are at home, while we are outside of our homes, while we are in the car, while we are in the aeroplane, while we are in the train, we praise the Lord. We praise the Lord. Ngin ai da ka jingkmen wat hapdeng ka jingthiah ruh ngin ong praise the Lord. Yes, we praise the Lord even while we are asleep. Ngin ym sngewsih haba ngi pang ha jingthiah. We are not going to be crestfallen even if we are asleep. While we are in the hospital, we are not going to be downcast. But we praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Sngap U Jisu u ong kumno. Let us look at what Jesus has to say. Ha ka Gospel u Mathaios 21 ka lynnong. According to the Gospel of Matthew, chapter 21, ka dkhot kaba 16. Verses 16. U ong ba na ka shyntur ki khyllung kan mih kata ka burom bad ka jingpynjanai. It tells us that from the mouths of babies The word of the Lord shall be proclaimed. Kan mih ka jingïaroh ïa U Trai. Praises and all worship and exaltation of the Lord shall be proclaimed. Sngap u Isaïah lynnong kaba 40 u ong. Isaiah says in chapter 40 U Blei u la thaw ïa ngi namar ka burom ka jong u. that God has created us for his glory. Ko ki briew jong U Blei, ka jingim jong nga bad jong phi. Oh, the people of the Lord, my life and your life. Ka dei ban long ka jingrwai ïaroh ïa U Blei. It should be a song, a continual song. Ngi dei ban rwai, ngi dei ban ïaroh. We should worship and praise the Lord. Ïa U Blei man la ka khyllipmat. To the Lord all the time, every moment, every moments of our life. Ngi peit khyndiat ka bynta kaba ar. We look at the second part. Na ki daw aïu ba ngi ïaroh ïa U Blei? Why should we worship the Lord? Na ki daw aïu ba ngi ïaroh ïa U Blei? What are the reasons for us to worship the Lord? Kaba nyngkong ka long namar ka jingkhraw ka burom jong u. The first reason is because of the greatness of his glory and his honor. Ka jingkhraw ka burom syiem ka jong u. Because he is the mighty king. Ha ka kitab Isaïah 24 ka lynnong. In Isaiah chapter 24. Hangne la thoh kin pynjam ïa la ka ktien bad kin pyrta ne risa. They are going to sing songs of praise and they're going to raise their voice. Namar ka burom ka jong U Trai. Because of the glory of the Lord. Wat la ong na ka duriaw ruh kin pyrta ne lynñiar jam. Even from the depths of the sea, they're going to raise their voices. Na duriaw kin pyrta jam, kin lynñiar. From the depths of the sea, they're going to raise their voices. Ïa ka jingkhraw ka burom ka jong U Blei. They are going to exalt the glory and the majesty of the King of Kings. Kaba ar ka long namar ba U Blei u long uba halor tam. And the second reason is why should we worship the Lord is because he's the greatest of the great. Uba khraw bor tam. He's the highest of the higher. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. He's the most powerful. To kin ïaroh ïa U Trai. The Bible tells us that they shall worship the Lord. Naba tang ïa ka kyrteng jong u ba la kyntiew. Because it is only him and his name alone that is exalted. To ngin kynmaw ba dei tang ka kyrteng ka jong U Blei, ka kyrteng ka jong U Jisu ba la kyntiew. Let us remember that it is only the name of the Lord Jesus that is being exalted. Shuh shuh namar ka jingkhraw jong u. And another reason is because of his very greatness. Salm 145 ka ïathuh ïa ngi. In Psalm 145, it tells us Uba khraw long U Trai. that great is the Lord, Uba dei eh ban ïaroh. who is worthy to be praised. Bad ka jingïaroh jong u ka long ka bym kut shuh. And his praise shall continually be forevermore. U Blei jong ngi u don ha ki jaka baroh. Yes, the Lord our God is everywhere. Ka jingkhraw jong u ka long kaba haduh katta katta ba ym don satia kaban lah ïa kaban khang ïa ka jingkhraw jong U Blei. The greatness of the Lord is such that there is no such thing that can really stop his glory. Ngi peit kawei pat ka bynta namar ba ka jingkhuid ka jong u. The other reason why we worship the Lord is because he is holy. Ka daw ka long ba ka dei ka jingkhuid ka jong u. Yes, the reason is because he is holy. Kitab Exodus 15 ka lynnong. In the book of Exodus, Ka dkhot kaba 11. chapter 14, verses 11. Hangne ka ong, uei uba kat ma me uba tyngshaiñ ha ka jingkhuid, uba itieng ha ka jingïaroh? It asks this question, "Who is like thee, O Lord?" Uba tyngshaiñ ha ka jingkhuid. Who shines with his glory of righteous and holy. Uba itieng ha ka jingïaroh. One who is mighty and who is to be feared. Hallelujah. Hallelujah. Sa kawei pat namar ba ka jingstad ka jong U Blei. The other reason why we should worship the Lord is because he is all-knowing. Because he is full of knowledge. La thoh ha kitab Daniel 2 ka lynnong. In the book of Daniel chapter 2. Namar ka jingstad bad ka bor ki long ki jong u. Because all knowledge and all wisdom and all power is him. Hallelujah. Namar ka bor ka jong U Blei. Because of the power of the Lord. Namar ngi ainguh ïa U Blei namar ka dei ka bor ka jong u. We give praise to the Lord because of his mighty power. Ka Salm 21 ka dkhot kaba 13. In Psalm 21 verses 13, Ka ïathuh ïa ngi. it tells us, Ngin rwai, kumta ngin rwai, ngin ïaroh ïa ka bor jong me. Yes, we are going to pray, we are going to praise you and Ngin rwai, ngin ïaroh ïa ka bor ka jong U Blei. we are to sing songs of praise because of your glory and your might. Sa kawei pat ka dei ka jingbha jong U Blei. The other reason why we praise the Lord is because of his goodness. Ka Salm ba 107 ka dkhot kaba 8 ka ïathuh ïa ngi. Psalm 107 verses 8 tells us that. Ba kin da ïaroh ïa U Trai namar ka jingleh bha jong u. Yes, they will exalt his name because of the good that he has done in their life. Shisha U Blei u long uba bha ha ka jingim jong ngi. Yes, the Lord is good in our life. Ngi la mad ïa U Blei u long uba bha haduh katta katta. Yes, we have tasted his goodness in our life. U dei hok ban ïoh ïa ka jingïaroh ban ong ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh deserve to be praised forevermore. Naduh ba mih ka sngi haduh ba sep jong ka, ong ka ktien U Blei. The Bible tells us of the rising of the sun till the time that it sets down, we should praise the Lord. Ka kyrteng jong U Blei ka long ka dei ban ïaroh. The name of the Lord is the name that has to be praised. The name of Jesus is the name that is worthy to be praised. Bun sien ngi lehraiñ ban ong ïaroh ïa U Trai. Many a times we are ashamed to proclaim this. Ha khmat ki paralok, ha khmat ki briew ngi lehraiñ. Before our friends, before the people around. Ban ong ïaroh ïa U Trai. Sometimes we do not say, "Praise the Lord." Ban rah ki kti ban ïaroh ïa U Trai. We do not raise our hands to say, "Praise the Lord." Ka eh ïa ngi haduh katta katta. Many a times it becomes so difficult for us. Hynrei haba ngi la pule mynne ka Salm ba 117 ka ïathuh ïa ngi. But yet, if we base our mind according to the Psalm 117, U Blei u la hukum. Because God has said so. Ba ki ri ka pyrthei. Because He has made this as a command. That is me and you. Kiba shong ha pyrthei. All the nations of the world and within the world. We have to give praise to the Lord. We have to say, "Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord." Praise the Lord, praise the Lord, and praise the Lord. Praise the Lord all the time. Hallelujah. Hallelujah. Kawei pat namar ka jingisynei ka jong u. And the other reason why we praise the Lord is because of His mercy. 2 Chronicle ka lynnong kaba 20 ka ïathuh ïa ngi. 2 Chronicle chapter 20 tells us. To ainguh ïa U Trai namar ka jingisynei jong u ka neh junom. Let us praise the Lord because His mercy is forevermore. Ka jingisynei ka jong u ka shu neh beit junom ïa nga bad ïa phi. Because His mercy is eternal. U long U Blei uba shu isynei beit ïa la ki briew. The Lord is full of mercy and compassion towards His own people. Sa kawei pat namar kata ka jinglong, ka jingleh isynei bad ka jingshisha jong me. The other reason why we worship the Lord is because of His compassion and because of His truth. Kata ngi shem ha ka Salm ba 138 ka dkhot kaba 2. We find this in the Psalm 138 verses 2. Ha ka Gospel u Lukas ka lynnong kaba nyngkong. In the Gospel according to Luke, chapter 1, verses 68. Ka dkhot kaba 68. Ka ïathuh ïa ngi ba U Blei, ngi ba ainguh ïa U Blei namar u la ai lypa ïa ka jingpynim. It tells us that we should give praise to the Lord because He has already assured us salvation. U la buh ïa la u jong u Khun ban long ka kuna ïa nga bad ïa phi. He has already placed Jesus to be the propitiation for our sins. Ka Salm ba 150 ka dkhot kaba 2 ka ong. Psalm 150 verses 2 tells us. Ngi dei ban ïaroh ïa u namar ka jinglong bakhraw, ka jingdon bor ka jong u, ki kam ki bakhraw jong u. We praise Him because of the great deeds that He has done in our life. Kine ki long ki bynta kiba ngi peit da ka daw aïu ba ngi ïaroh ïa U Trai. These are some of the reasons that have been listed as to why we should worship the Lord. Kaba khatduh. The last of the reason. Kumno ngin ïaroh ïa U Trai? How should we worship the Lord? Kumno ngin ïaroh ïa U Trai? How should we worship the Lord? Kaba nyngkong ngin ïaroh ïa u da ka jingshemphang baroh. The first reason, the first way to really give thanks to the Lord is to be thankful to Him. U nongrwai Salm u kyntu ka Salm ba 47. The psalmist in Psalm 47 exhorts us. U ong to rwai ka jingïaroh da ka jingshemphang. He tells us to sing songs of praise with understanding. Paul u ïathuh ïa ngi ngan rwai da ka mynsiem, ngan rwai da ka jingshemphang. The Apostle Paul tells us that he sings with understanding. Ngin rwai da kaba sngewthuh. He sings because he understands why he should sing. Kaba ar, ngin rwai da ka mynsiem ka jong ngi. The next reason is that we sing with all our hearts. Ngin ïaroh da ka mynsiem ka jong ngi. We will worship the Lord with all our hearts. Ngi peit ka Bible ka kyntu ïa ngi. We find this that the Bible often tells us. Ha ka Salm ba 103, 1 haduh 5. In Psalm 103 verses 1 to 5. Ngi shem kumno u David u ïaroh ïa U Blei. We find how King David worshipped the Lord. Da kaba u ong ko mynsiem jong nga to kyrkhu ïa U Trai. He tells us that his soul, he exhorts his soul to praise the Lord. Bad baroh kaba ha nga ïa ka kyrteng jong u. That all that is within me, his holy name. O mynsiem jong nga to kyrkhu ïa U Trai. Oh, my soul, praise the Lord. Wat klet ïa ki jingleh bha jong u baroh. Do not forget his benefits. Uba map ïa ki jingleh bymman jong pha. He that has forgiven all thy sins. Uba shna ïa ki jingpang jong pha baroh. He who heals your diseases. Hallelujah. Hallelujah. Mynta U Trai u la pynim ïa ngi. Yes, the Lord has saved us. U la pynkhiah ïa ngi. Yes, the Lord has healed us. U kyrkhu ïa ngi. Yes, the Lord has blessed us. Ngi dei ban ïai ong ko mynsiem jong nga. We should always tell our soul to always worship the Lord. Namar ha ngi don ka met, ka mynsiem bad ka jingim. Because we have the body, the spirit, and the soul. Ka mynsiem jong ngi ka dei ban ïaroh ïa U Trai. Yes, our spirit should always worship the Lord. Ban ong ko mynsiem jong nga. To tell our spirit. To kyrkhu ïa U Trai. Worship the Lord. To ïaroh ïa U Trai. Let us praise the Lord. Na ka shyntur jong nga kan mih. From my mouth, these words should come out. Hallelujah. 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 Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. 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 Sa kawei pat Da ka dohnud baroh ngin ïaroh ïa u. How do we worship the Lord? Is we worship Him with all our hearts. La thoh ha ka kitab Salm 9 ka lynnong ka dkhot kaba nyngkong. In Psalm chapter 9, verses 1. Hangne la ong ngan ainguh, ngan ïaroh ïa u da ka dohnud baroh. The psalmist says that I will worship the Lord with all my heart. Ko ki briew ki jong U Blei. Yes, the people of the Lord. Ko ki briew ki jong U Blei. Yes, the people of the Lord all over the world. Ainguh ïa U Trai da ka dohnud baroh. Praise the Lord with all your heart. Ïaroh ïa U Trai da ka dohnud baroh. Praise Him with all your heart, your mind. Kane ka long ka jingbthah ka jong U Blei. Because this again is the command of the Lord. Sa kawei pat ngan ainguh ïa u da ki rmiang ki shyntur jong nga. Yes, I will praise the Lord also with my mouth. Ka Salm ba 63 ka dkhot kaba 3 ka ong. The Psalm 63, verses 3, it says, Ki rmiang shyntur jong nga kin ïaroh ïa me. That the lips of my mouth shall praise thee. Hallelujah. Hallelujah. Shuh shuh u nongrwai Salm u ong. And the psalmist further says, Salm ba 119. In Psalm 119, Ka dkhot kaba 171. Verses 171. To ki rmiang shyntur jong nga kin pynmih ka jingïaroh. May the lips of my mouth produces praise to the Lord. Hallelujah. Kane ka shyntur jong ngi kam dei ban kbum. Our mouth should not be kept shut. Kam dei ban kbum. It should not be mum. Ka dei ban mih ka jingïaroh ïa U Trai. But from our mouth should flow forth all the praises to the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Haba nga sait jaiñ nga ïaroh ïa U Trai. While I wash my clothes, I praise the Lord. While I do the dishes, I praise the Lord. While I have a bath, I praise the Lord. While I sweep the floor, I praise the Lord. Haba nga ïaid nga ïaroh ïa U Trai. While I walk about, while I run about, I praise the Lord. Haba nga ñiah ka kali nga ïaroh ïa U Trai. While I drive the car, I praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Haba ngi leh kumta ngi kohnguh ïa U Blei. When we do that, we obey the command of the Lord. Namar la dep ïathuh ïa ngi ba ki rmiang shyntur jong ngi kin mih beit tang ka jingïaroh. Because we were told that from the lips of our mouth we are going to proclaim Ïa u nongthaw jong ngi. Proclaim the praises of the Lord for the Creator, for the God that made us. Sa kawei ngin ïaroh ïa U Trai da ka shyntur jong ngi. The other thing, we praise the Lord with our mouth. Kitab Salm 51 ka dkhot kaba 15. Psalm 51, verses 15. Sngap hangne u nongrwai Salm u ong. The psalmist tells us here, A Trai, to plie ma me ïa ki rmiang shyntur jong nga. O Lord, open the mouth. Plie ma me ïa ki shyntur jong nga. Open thee the, Te ka shyntur jong nga kan pyni paw ïa ka jingïaroh jong me. So that my mouth shall reveal your majesty. Ngi hap ban duwai ba U Blei un plie ki shyntur jong phi. We have to pray that the Lord will open our mouth. Ai ba ki shyntur jong ngi U Blei un plie ba ngi lah ban ïaroh ïa u. May the Lord open our mouth so that we are able to praise Him. Ngin ïaroh ïa u da ka jingkmen. We praise Him with joy. Ka Salm ba 63 ka dkhot kaba 5. Psalm 63 verses 5. Hangne ka ong ngan ïaroh ïa me da ki rmiang shyntur jong nga. It tells us that the psalmist says, "I will praise thee with my mouth." Da ka jingkmen ngin ïaroh ïa U Trai. I will praise the Lord with the joy in my heart. Ngin ïaroh ïa u da ka jingkmen. I will praise Him with all joy in my heart. Hangne la ïathuh ngan ïaroh ïa me da ki rmiang shyntur kiba kmen. I will praise thee with gladness. Salm 63 ka dkhot kaba 5. In Psalm 63 verses 5. Kaba hynñiew ka long ba ngin ainguh ïa U Trai da ka jingainguh. The seventh reason why we worship the Lord or how we worship the Lord is by giving our thanksgiving. Salm 147 ka dkhot kaba 7. Psalm 57. Ka tyrwa ïaroh ha U Trai da ka jingainguh. It tells us that we come to the Lord with thanksgiving. Nangta shuh shuh ngin ïaroh ïa u barabor. And that we worship and we praise Him forevermore. Ka Salm kaba 71 ka dkhot kaba 6 ka ong. Psalm 71 verses 6 tells us Ka jingïaroh jong nga ïa U Blei kan long barabor. That the praises of the Lord shall continually be in my mouth. Kan long barabor ha ka jingim jong nga. It will be continually forevermore. David ha ka Salm ba 34 ka dkhot kaba nyngkong u kyntu ïa ngi. David in Psalm 34 Ba ka jingïaroh jong u kan long ha ka shyntur jong nga barabor. Tells us that the worship of the Lord shall continually be in my mouth. Ngan ïaroh ïa u katba nga dang im. He tells us that he worshiped the Lord as long as he lives. Salm ba 104 ka dkhot kaba 33. And Psalm 104 verses 33. Ngan rwai ha U Trai katba nga dang im. I will sing songs of praise to my Lord as long as I live. Hallelujah. Ynda nga la tymmen ruh ngan ïaroh ïa U Trai. And as I grow old, I will then still praise the Lord. Ngam lah shuh ban ïaid, ngan ïaroh ïa U Trai. I will no longer be able to walk, but I'll still praise the Lord. Na ka rmiang shyntur jong nga ngan ïaroh ïa U Trai. From the lips of my mouth, I will continually sing praise to the Lord. Bad kaba khatduh ngan mane ïa u, ngan ïaroh ïa u man ka sngi. And the last part is that I worship the Lord. How I worship the Lord is every day. 2 Chronicle ka lynnong kaba 30. Second Chronicle verses 30. Ka dkhot kaba 21. Verses 21. Hangne la thoh ba ki Lebi bad ki lyngdoh ki la ïaroh ïa U Trai man la ka sngi. It tells us that the Levites and the priests praise the Lord every day. Da kaba ki rwai bad ki tem ka jingtem kaba jam bad ki ïaroh ïa U Trai. As they sing songs and they play string instruments before the Lord. Hallelujah. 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 O ki briew ha ka pyrthei. Oh, the people in this world. To ngin ïaroh ïa U Trai. Let us praise the Lord. Namar la buh beit. Because this has been put right. Namar la ong da U Blei. This has been commanded by the Lord. Ha ka Salm ba 117. In Psalm 117, as we have read, la buh beit ba ngi dei ban leh kumta. This is the order that has been put forth by the Lord. We have been commanded to do so. We have been commanded to do so. To ngin kohnguh ban ïaroh ïa U Trai. Let us obey this command of the Lord. Ngin ym ïaroh shuh ïano ïano. We are not going to praise anyone else. Ngin ym ïaroh shuh ïano ïano. We are not going to praise anyone else. Hynrei ngin ïaroh ïa U Blei. But we are only going to praise the Lord. Uba la thaw ïa ngi. The Lord God who has made us, He that has loved us, Uba la siewspah ïa ngi. He that has saved us, Une u la thaw ïa ka mynsiem ka jong ngi. He who has created our soul, U la pynlong ïa ngi ki khun ki jong u. He who has made us His children. Man la ka sngi ngi dei ban ïaroh ïa u. Every day of our life we have to praise Him. Kine ki long ki jingong ki jong U Blei. This is what the Lord has said through His word. Naba la thoh ba ngi dei ban ïaroh ïa U Blei. Because it's written that we have to praise the Lord. La thoh ba ngi dei ban ïaroh ïa U Blei. It is written that we have to praise the Lord. La hukum ïa ngi ba ngin ïaroh ïa U Blei. We have been ordered to do so. This is a command of the Lord. Hallelujah. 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 To ngin practice ïa ka ktien U Blei. Let us make this a practice on our part. To ngin practice, ngin kohnguh ïa U Blei. Let us make this a norm to follow God. Marwei marwei haba nga don ha ïing. Every day, individually. Na ka shyntur jong nga kan mih, praise the Lord. From my mouth, we should always proclaim, praise the Lord. Hallelujah. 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 Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Phi ki ri ka pyrthei. All the nations of the world. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. U Blei un kyrkhu ïa ngi. The Lord bless us. Sngewbha duwai lem na ka bynta ka Voice of God, ngin pynlong ka jingïaseng ïalap ha ka taïew kaba khatduh u October hangne ha Mawlai. Please remember this ministry, the Voice of God. We are going to have a street meeting the last week of October. Hangne ha Lad Umjarain. With a place called Lad Umjarain, the junction of Umjarain. Ka Lad Mawtawar. A junction towards Mawtawar. Ngin pynlong ka jingïalap ïa ka gospel. We are going to preach the good news of the gospel. 21, 22 bad 23. On the 21st, the 22nd, and the 23rd. Duwai ba U Blei un trei bor bha. Please uphold us in your prayer so that the Lord is going to work mightily, so that precious souls are going to come forward, receive Jesus. Ïa ki lyngkor ki jong u bymman baroh khoit na ki briew. And that all the shackles and bondage of the evil one shall be broken from the lives of the people. Ki briew kin wan sha U Blei. So that people will come to the Lord. Sngewbha buh lem ha ka jingduwai ka jong phi. Please remember us in your prayers. Ngi khot sngewbha ïa phi ruh. And at the same time, we invite each one of you. Ngi khot sngewbha ïa phi. We invite all of you. Na ki dong bapher bapher. From various localities. Ngi long ha ka por 6:30. We are going to begin the service at 6:30. Sngewbha wan ban sngap ïa ka jingïalap jong ka ktien ka jong U Blei. Please come to listen to what the Lord has to say. Bad ngin ïohi ki kambah ki jong U Blei. And we are also going to witness miracles in our life. Kiba U Blei un leh hapdeng jong ki briew jong u. That the Lord is going to do in the lives of his people. U Blei un kyrkhu ïa phi. May the Lord bless each one of us. Amen. Amen.